Ïa ngin ïa sngap ïa ki khana jong u paralok ba ïajan tam jong u actor Rajinikanth, uba la ïarap ïa u ban long u actor, phah ïa u shiteng na ka tulop man u bnai. Ki jingïadei paralok ki long ki bynta ba kongsan ha ka jingim jong uwei pa uwei u briew. La ka long na bynta u briew uba rit ba ria ne u heh u haiñ. Ki paralok kiba bha bad kiba ïaineh ki la paw ba ki long ki mawjam ba kyrshan ha ka jingim jong uwei pa uwei u briew. Mynta ngin ïa sngap shaphang u paralok ba ïajan tam jong u actor Rajinikanth, ba la ïarap ïa u ha ki jingeh bad ki jingïaid lynti ki jong u. Ka pyrthei ka lah ban tip ïa u Thalaiva kum u Rajinikanth bad u paralok jong u, u Shivaji, uba kyrteng u Raj Bahadur. U actor Rajinikanth shuwa ban rung sha ka kam ak film, u ju trei kum u nongbud bos bad pyndap ïa ka jingdonkam ba man la ka sngi. Ka jingduna pisa jong u Rajinikanth ka la pynbor ïa une u actor ban shim ïa ki kam bapher bapher ban kamai. Baroh arngut u Rajinikanth bad u Raj Bahadur ki la ïakynduh ha u snem 1970, ha ka por kiba dang trei ha ka Bangalore Transport Service hapoh ka jylla Karnataka. Kham hadien kine ki arngut ki la long ki paralok kiba ïajan bha. Hato phi tip ba dei u Raj Bahadur uba la ithuh shisha ïa ka sap jong u Rajinikanth bad u la ïarap ïa ka jingangnud jong u ban long u actor. U Rajinikanth ha kaba nyngkong wat la u la tip ba u don ka sap kaba tbit bha, hynrei u la artatien khyndiat ban shim ïa kane ka kam namar ka jinglong jingman ha ka liang ka pisa tika kaba duna. Hynrei une u Raj Bahadur, u paralok jong u Rajinikanth, u la ïarap ïa u halor kata ka bynta ruh. U Raj Bahadur u la kylla long u mawjam jong ka jingkyrshan ba radbah ïa une u actor Rajinikanth, da kaba pynrung ïa u Rajinikanth ha kawei ka jaka pule film bad u ju phah ïa u shiteng na ka tulop jong u man la u bnai. Ha kata ka por u Raj Bahadur u kamai tang 400 tyngka, hynrei u la pyndap ïa ka jingdonkam jong u Rajinikanth da kaba pynduh noh ïa la ka jong ki jingdonkam bad ki jingkwah. Wat la u Rajinikanth u la pawnam ha ka kam ak film haduh mynta ruh, hynrei u dang ïaisam ïa kajuh ka jingïadei bad une u paralok ba shisha jong u, u Raj Bahadur. Tang kine ki khubor ba lyngkot, khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat ha kiwei pat ki video kiba kum kine.